India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. La sha kam da la biang, ym don ïa shu long. La dep ong da ka bri long mo. Na ka liang discipline secretary. La dep shai. Long poi shwa bynta ba dia, ki la batai khyndiat halor ka status ka jingïa, halor ka jingïakren. Ngim follow up re tu case mo. Ngim follow up. Ong ïa kane ka status jingïakren ïasuk hapdeng ka HNLC bad ka sorkar. Ngan sa pyndep, namar ïa mynta ka status te ka long kumto ïa kumba ka long. Te in future kan sa don ka development ïa ka ban ha. Hooid, long kine kiba mih khmat ïa ka seng ne ba. Hato kine ki don ha, ki dang don hapoh. Ki don biang. Ka la kam ka la dawa. Te hadien ba kane ka jingeh kam noh jong u Bah Manbhalang Jyrwa mo kum vice chairman hapdeng ka jingïaid lynti sha ka jingïakren ïasuk, hato kan don ka jingïakata ei ka seng? Kiba surrender na ka seng, ki surrender iter shiter. Da ki phew snem mynshuwa ki surrender iter shiter, seng ka im. Te ai kiba surrender, ki nong surrender, ki nang run, ki nang run, ki nang ïaleh, ki nang ïaleh. Kam mut ba surrender master A B C D long kan ktah noh ïa ka seng, ka seng ka im. Kan ym don jingktah hi ruh ïa kane ka process. Haba nga ong ka im, ka seng ka im mut ka any process, any ka, kano kano ka kam kaba ka seng ka shim, kan tyllun beit.